Ngap do ki jisngo yu blai sai sien pa ne ka por. Ya ka bangila pat banwan biang shi ki screen ki jong fi leng ba ka ne ka channel jong ka Potternet ban leng ba ka ne ka jingkren ki jing kai na ka ktien ka jong blai. Ban ngi kren ka ktien namar ba ngim kwa ya ka ba fin shu nget la ka nget ne ya ka ba fin shu shakri la ka shakri kum to klem da tip ya ka ktien ka jong blai. Namar u blai jungi ulong very particular ya ki ek baro ulong u babania ya ki ek baro. Tadeng ta u blai jungi u blai babania. Amdei ba so ai shakri nga kat bamon u blai kwa ngi bangin shakri kat kum ka mon ga jong u. Kwa ngi bangin shakri u kat kum ka ktien ka ba khot ka ba im ga jong u. Ngimla ban shakri u kat bamon ka Bible ka kren shai hang ni ladang apuli. No Marcos no manyo ga khat ba nyo ter ka ongum ni. Ka ong Henry ki mani THALA nga haba ki hikai ki jikai ya ki hukum jong ki brio. Na bahaba kila no ya ka hukum blai pi bat scam ya ka hukum pateng la pateng ki brio kum ka jingsat yuluta bar ki khuri bar ki babon ki ru ki wei pat kum kini pile ka khat khandai gong ulang ro ki filakin tat biang kan ya ka ktien ka jong blai ba fin yo sumar ya ka hukum pateng la pateng jong pi. Kani di ka gentian ka jong jitsu wong pi mani THALA ken yanga pi mani THALA yo blai pi mani kat kum ka man ka jong fi ya ka ba shu mani yo blai de giru kom pateng la pateng tadeng ta filakan tat no ka gentian ka jong blai filakan tat ya ki hukum ka jong blai ba fin yo man mani yo blai kat ba man u blai jungi kom mangala ong na do basdang u blai jungi ulong very particular u blai jungi kwa ingi bangin shakri kat bangi man to ka kwaan puli ka ni ka por na kolosai kan ni ka nong ba ar ka khot ka ba ar pho ko ong ni lada fila yap no lembat u Chris na kita ki jikai jong ka perthai balei kum ba phi em ga perthai fi sha ila dia ki nyam giru kom u pol ukren igini ki nong kolosai ong hang ni lada fi fila yap no lembat u Chris na kita ki jikai jong ka perthai na ki jikai ka perthai umur ba bon palat ki jikai na ka perthai ki ba hikai ban le am to ban le kom to ban nget kum ta ne ban rakhe ya ki ne ki tai ya ga bam don na ka ktien ka jong blai u pol ukren ya ni ong lada fila yap no lember u Chris na ki jikai jong ka perthai balai la kum ba pi em yang ka perthai fi sha el di pada ki niam girogam balai fi sha el di pada ki niam girogam dekat arway gang wat kta wat mat wat teba kabamot mlong shu ban kta mlong shu ban mat ban teba ya gata ki jikai jong ka perthai ne ki jingle jong ka perthai lada pila yap no lember u Chris bat kita ki jikai jong ka ken mlong shu ban pen ki embyang ni ka bakum kita ki bakum kita kin jatno ha ka bapenon kam ong ka tin jong blai kin jatno lada pi pen ki embyang ki jikai pateng la pateng lada fi wan ra byang ki jikai ju ki breu ne ki niam ki rukom ki bamdon kat kum ka ktien ka jong blai ya ka ba kam deiru kat kum ka man jong blai pin jatno ong ka ktien ka jong blai hani ka ong kat bakum ki adong bat ki jikai ki breu ki adong ba ki jikai ki breu tadeng ta utraj ngi ong fi smoba ladangi shakri u da ka bangi ongin pen soba yo da ka bangi le ya kita ye ki bam dan ka ktien ke jong blai ki bakum kita ki don shisha ka jing thau nang start ha ka ba mani kat ba mon ba da ka jing soret ba da ka jing pen shitam ya ka met rekim long ai ha ka ba ya le ya ka jing pen soba ya ka do ktien ke jong blai ka kran sha ya ka ta ki bakum kita ki don shisha ka jing thau nang start kamot ki sha thau hi daladi ki sha plong hi daladi ya ki niam ki rukom ki ni kitai da ka jing thau nang start na da ka ba shule start hi daladi bat baki ba mani ru ya u try kat bamon bading ta kwa banong fi ki sngoret ru kyong ani ngile e ni nam ta kam mon ka jong blai ngile e ni ban pen so bhai u try ngile e ni namarung ki sngo iet pala Israel pimla ban so it you try daga file daga bamdan daga ktien ga jong blenga jo ong naga por tangi ya kane ga badan ban le ru ngimla ban le balengin le se ga ta ga bamdan naga ktien ga jong blai la da fi kwa ban le bot tik ga ktien de ding ta ga jing shikri jong ga Potternet ga jing shikri jong ga ministry jong ga Potternet ka long bet bangin ya thu ifi ga jing shisha bangin pen pau ifi ga jing shisha ne ban batai pi sepang ga ktien ga jong blai yang ane ga jing shisha kenang ba finyo itu ini ke jing shisha bagane ke jing shisha kan pelai lot ya fi naki ki jing kai lam ler ni jing kai ki ba ka perthai ka hikai ya ka ba fi snau kom ba fi shakri blai and kam de ke jing shakri blai
Tading ta kwa banang fi kan sngi. Syakri utrai kat kum ke jingkwa ke jong o. Mdei bengin mani thalayo kumba la pule meneno Marcos nyo. Bangim dei ru ban syakri ublay kat baman kumbala tho aga kolosai. Maru blay kwa ngi bangin syakri u haumen sim bat aga jing sisya. Kedai kita bau jisu uhikai. Tong kwan pule ni kapon Yohanes nomor saud khot bar pular saud gong ni tin jong blay. Ka ong henre kapor ga jaba ka long minta ken haba kinomani blay ki bashisha kini mani yokpa haga mensim bat ha ka bashisha na ba ukpa ruwat ye ba kum kitaban mani u blay ulong mensim ba ka dei ki ba mani u ban mani ha ka mensim bat ha ka bashisha ha ka mensim de ha ka do ha ka mensim bat ha ka bashisha tading ta in spirit and in truth. Kamot mde hagado Henry ha umensim but haka jingshisha in spirit and in truth. Mde hagado but haga jinglamler. Henry ha umensim but haga jingshisha. Kiba kum kita ukpa uat uplay uat ikita ginong mani kiba mani kumta. Kiba mani in spirit ha umensim but haga jingshisha. Tading tanga pensngawi fi nakapor sa kapor, pila ban domi nga, pila ban bitar nga, pila ban shray nga, pila ban isi nga, henry nga kren mday marba nga kren benya fi. Henry nga kren knang ba fin yo light na kini, ki jishukor ki jong saitan, ki jishukor ki jong baman, ki jihikai jong kapratay. Henry ba fin syakri jishayo blay, na maru blay kat no snowhun ya fi, kat no snow kemen ya fi, lada fin syakri kat kum kaman ga jengo. Ba finno mani thalayo blay ban pelong blay tayo blay da ka bangi sia tawi ye gi sngi sia tawi ye dor blay ro tading ta kwa banong ifi pin mani ya u namar ulong ublay uba long in order haki aka baro ublay jongi uday ublay bolong particular kom nga ongi pino mene ublay ubalong bin pa bin take pa take uday ubalong lingkar uday ublay bushukwa ang ibang shumani kat bangi iman ublay jungi ulang ublay uba long bin pa bin take pa take fin kan ma dang ini kawai hawa ublay ang you know aban shna ki yingling shimla ang you shna me shna la ka shna du yingling uda batay take pa take bin pa bin yeki jingken jong ka jingjrong jong ka jingyar jong ka lenter uda batay ka numalaban shna uda batay ru da ka ding ka bakumno on shna da ka yingling uda batay ru shafang manta da ka basyang uda batay ru bin pa bin detail by detail din ta ublay jingi ulang very detail ya ke bara tading ta finapetli haka hukum finapetli kitab jingkain kitab Leviticus fin ulang tik patik bahaban kenya gumta bahaban le gumta hap ai kata kasnam gumta bahap ta nang ta bahap long gumta tik patik uda batay wal ban shna wal ya temple uda ai jingtho uda batay bahap le gumta ga jingtho ga de ban long gumta hap shna da kata ka material hap shna dur gumta hap wan dur gumta hap long ru de kita ki material ki dieng na de ki mau na de ki ksiar na de ki rupa de ki bakum kita ke jan ka ba de ban long kumno ka ban ben kumno ka rong ka bakumno uda batay lo tik patik ublay jingi uda ublay bolong detail takadaw ka ba ang ifigan ni kasngi bamanta syakri ublay fiap syakri u kat kum gaktihan ga jang kat kum ga jingkwa ga jang kat kum kaman ga jang tading ta tamo Shillong kristan kamut bala biang henry fi habanwa yang ni gaktihan ding ta naga porsche ga por naga sngi ngiwan ban hikai fi gaktihan ga jang ublay ngiwan man hikai ban PHI fi nagaktian ga jong blay ba finyo itho ga jingsha ka plai lot ya fi finyo itho sha yo jisu uba komno ne jisu umdei uba shuman ya fi ban shubot la ka bot yu ne ban shakri bangin yo itho ga jingsha ba ga jingsha ka plai lot yangi naga jinglam ler naga jingtok naga jingskor naga jikai bakla gi babon naga jikai puriskam kamtam ki babon palat hagane ga perthai ga bamenta tading tao try umman ngi ya ka bangin syakri u kumta na marhabeneng ngamla ban syakri u hagadagador ngin syakri u kat kum gaktien tading ta lada ngi kwa ban syakri ya ublay habneng ngi ban syakri hang ne khandor kumtahi tading ta habneng dan singi kham dan singi yap habneng dan singi mi ipat
Hakan ni percaya ni haban syakri utrai kumta. Tadi ta kwa ban fi ni kesengi. Utrai ker kui fi filaban dom inga filaban isi inga melele dom inga filaban comment singa kat mamon filaban ong inga kat mamon. Henry haban yang hakan Nongkhryiem ka jing sha namar haga sengi ka bakhat do ngahaban ajin kain de khamat jong fi. Ngahaban ajin kain hakmat u Jesus Christ. Ngahaban ajin kain hakmat u Jesus Christ. Ngalaban sha rem fi gibril re ngakmen habangan yang hakmat jong blai. Ngan yang haga bau blai pen kesan yang ngam kwa ga jing ro jong no ngakwa bau blai ni ro yang tangat THALA biang bad dengan de men yang ga jing shisha maka ta ga vision jong ga jing syakri kan ga mission ga bau blai wa yangi bangin kren ya ga jing shisha ban kedau lenti ya ga jing shisha ba pi pinya ya ga jing shisha kat kum ga ktien ga jong blai lemda kom ta kalong le no ga jing syakri blai jong ki baro hangani ga perthai blai ker khu fi ndwai ni ga por dana pedeng jong fi ki bisa te sa ko ma ga bor ksoi bor baman ga bor soitan ina dwai bo blain pen kiave blain pen la yafi na ga jing pang ji stam depression ke anxiety kini ga jing bam nang yo thia ngini ki bor ga pen lang ai ka man sim ga jong fi ngin dwai ngin bathat ana ga sngi ba pin long ki bre ga bala iloi khnang video ban syakri ba utram dei la khia pat pin ja no no blai pila khia pila pa pai biang sika perthai ne pila shu sngo biang la sngo hun hang to pila kham temen fi an rino kini ki khun kseu jong pi Pidi mi syakri bahano yo blai. Da fila yo kia, fila yo klan. Mani utrai, kiu syakri yang jong blai. Syakri utrai. Hadu kesingi jing wanju. Ini dua ini ke pon menta. Trai ngo ime. Memade blai nompen kia. Ngada dua ngada hukum, ngada betat ini ke bor ksoi, bor baman, bor setan baro, haga kerteng ke badan boru Jesus Christ. Bangada dua haga ne kesingi, jing pangin kan ria, jing stam gin kan ria, kini ki bor ki bapen takli epi, ki bapen king kli ke jong fi, ki bapen kruslai epi, kini ki mensim bapen lang ai epi, ki bawan ra i kata ke anxiety, ki bawan ra kata ke depression, ngapen dekut, ya kata ke depression anxiety, ya kerteng ke jong Jesus Christ. Ubana Nazareth. Oh hallelujah. Hagar tengu Jesus kok siu borok kandam krop, but borok telik pelabu Jesus de try. Kan ik suit tak sni kala ram haga cim ke jong pi. Kan mla le don bor show. Lapen ram yono baman dengan ik cingpang borok hagar tengu Jesus fin kia fin klein bet filong ki brige belai lo filong ki brige ken ki bakmen try. Dua yang gerkoi fi hagar tengu Jesus. Bana dom daga si fin syakri ru try. Kat kum ka ktien ke jong blai. Fin syakri haumen sim bat haga jing shisha. Hagar tengu Jesus ngadwai. Nga aingu amen bar amen. Amen. Try and go fi. Ngin say shampat kublai shibon. Amen.